na Jaintia Hills. Bun ki la lyngngoh ban ong, arit phi la lah ban form unit shaduh Jaintia Hills ruh. Ngi ong hooid. I bun bad i bun bha. Hynrei ka por hi kan sa ïalam. Kaba nyngkong ka long ba ngim pat sngew, ngi la ïaleh katba lah ban ïaid shaphrang, bad ngi la ha une u 7 tarik jong December ngi la ïoh ïa ki nongkitkam. Kin sa long ki nongkitkam ba pura jong ka Jaintia Hills District hadien ba ngi la ïoh ïa ka approval, hadien ba ngin sa ïoh ïa ka approval na u General Secretary jong ka seng kmie. Khublei shibun. Khublei shibun, Secretary and Convener jong ka Jaintia Hills District. Nonghikai u dei nonghikai. Ine i dei nonghikai college hapoh Jaintia Hills. I dei Bah Martin Lyngkhoi. Ta ka daw, lehse mynne baroh ngi la peit lyngngoh, ka la jait ei. Em dei. Baroh, hynrei kynmaw kun Lyngkhoi jong ngi ym don dkhar, kun mynta wan mih dkhar. Hynrei dei nonghikai college. Ka dei ka jingsngewtynnat ha ka jinglong briew ban im, ban riam, ban ïaid, ban ïeng. Hynrei ban leh kino kino ki kam kiba sngewtynnat ïa ka jingmut jingpyrkhat. Khublei shibun. Dei ruh nangne na Shillong hi ki ap. Lehse. Oh, ki baroh. Ha por ba wan meeting ba ngi pynlong ha Mairang, baroh la ïa peit mynta la jrong ka hall. Kumno ïa wan meeting? Na pyrkhat lehse dei iwei briew. Te man dei kur i jait jong ngi. Ba sngewtynnat, khublei shibun eh. Bah Martin, ai ka tu jikut. Mynta ngi khot noh shisyndon i Bah K R Lyngkhoi, Secretary, South West Khasi Hills. Te ma rangbah President jong ka seng kur seng kmie jong ngi, ki para kur baroh, naduh ki mama, naduh ki ba long ki hynmen, ki para, na ka liang jong ki rangbah shynrang, kumjuh ruh ki meisan, ki meiieit, ki nana, ki hynmen ki para, na ka liang jong ki kynthei kiba lah ban don hangne mynta. Kumba la ong i President jong ngi, ïoh lehse don ruh ki nia ki jong ngi, ki don hangne, ïoh lehse don ruh ki khun kha ki jong ngi. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewkmen bad ai khublei snem thymmai ïa phi baroh. Na ka liang jong ngi kum ka South West Khasi Hills District, kaba dei ngi lah ban long ka host jong kane ka jingïalang, sa shisien ngi pynpaw ïa ka jingai khublei snem thymmai halor kaei kaba i President jong ngi la dep ong naduh mynta, ba sdang. Te ba ym pynjrong ïa ka jingkren, sngew beit ïa kane ka report lyngkot jong ka Seng Kur Lyngkhoi South West Khasi Hills District na ka bynta kane ka snem 2023-24. Ïa la thung ïa ka Seng Kur Lyngkhoi South West Khasi Hills District ha ka 26 tarik August 2023 da u President Rangbah jong ka Seng Kur Lyngkhoi Central Body. La ïoh ban pynlong EC ha ka snem 2023 shisien, ha ka snem 2024 sawsien. La kum miss noh hangne, shisien ngi la pynlong ruh ïa ka general meeting kaba ar, kaba ka mut kaba nyngkong kata ba thung, bad kaba ar ka dang long ha une u bnai November, October jong u snem, sorry, November jong u snem ba la dep, 2024. Wat la ngi la ïoh ban thung hynñiew tylli ki circle hapoh ka district. Kita ki long ka Mawthawpra circle, ka Mawkyrwat circle, ka Nongnah circle, ka Ngunraw circle, ka Jakrem circle, ka Sngi Mawleng circle bad ka Nongsynriah circle. Ka report namar ka jingseibor ka jong ngi kum ka Seng Kur District. Ka jingïoh lum jong ngi long la ki donation na ka bynta ki jingdonkam hapoh ka Seng Kur District ha kine ki ar snem ngi 10,070 tyngka. Bad ngi seibor ban pynmih donation na ka bynta ka jingpynkhreh ïa kane ka general meeting kaba mynta, ka second general meeting jong ka Seng Kmie kaba long mynta ka sngi hangne Mawten. Ngi la seibor 197,760 tyngka. Ki jingpynlut hapoh ka Seng Kur District, 7,770. Bad ngi la estimate, ngim pat ïoh ban kheiñ lang, pat ïoh ban kheiñ haduh katno ngin lut ha kane ka por mynta. Ngi la estimate 2 lak tyngka na ka bynta jingpynlut ha kane ka jingïalang seng kur jong ngi mynta. Ba san, ki jingïakut kiba kham kongsan. Kaba nyngkong, la ïakut ban shna receipt book na ka bynta ban pynmih fund ïa ka seng kur district. Ba ar, la ïakut ban register ïa ka seng kur district ha ka Society Act. Ba lai, la ïakut ban la phah ruh sha ka seng kmie ban pynïoh ïa ka jaka Nongsynriah kaba dei ka kpep jong ka kur Lyngkhoi. Kaba saw, la ïakut ban phah sha ka seng kmie ha kaba dei bad ka jingai NOC apply Scheduled Tribe na ka bynta ki kur jong ngi kiba ïoh kpa khlad jait. Bad ka jingïakut ka jong ngi ka long ban ai NOC ryngkat bad ki kyndon. Ngi la phah ruh ïa ka jingai jingmut na ka bynta ki kyndon ïa kaba ngi ngeit ba na ka liang jong ka seng kmie kan sa bishar ba ïa ki. Ba san, ngi la ïakut ban pynlong general meeting jong ka seng kur district shisien shisnem. Te ngi shu ïathuh ïa phi ba na ka bynta kito ki receipt book kiba la phah na ka liang jong ka seng kmie na ka bynta ka jingtied jaka jong ka seng kur ka jong ngi, ngi la ïakut ban pynsah shuwa namar ba ngi sngewthuh ngi don kane ka jingkit kaba ngi dang ïasei bor na ka bynta jong kane ka jingïalang ba mynta. Ngi sngewthuh ïa ka jingkhia jong ki para kur, ngi la ïakut ba ngin sa ïa peit ha kane ka snem kaba mynta hadien jong kane ka jingïalang. Kane ka long ka report kaba lyngkot, khublei shibun. Khublei shibun. Bah K R Lyngkhoi, Secretary South West Khasi Hills, ïa ka report lyngkot kaba phi la ai ha kane ka por. Te mynta shisyndon nga khot noh, kan don ka skit kaba kyrpang na ka South West Khasi Hills District. Nang pynkhreh noh i Ma Tairan Lyngkhoi ba dei advisor jong ka kur baroh kawei. Te ko Bah, nga khot em sa bring ban peit lum. Em, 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 ngi em ngi don tang arngut para kane. Ngi shu rung bok pat me ba ngi ïoh ki para kynthei, ngi ïoh ngi ïoh u Dom Lyngkhoi ba ngi khot. Amen. Ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei ba u dei shu wan tang. Ane, kane ka ban ka jingduh ïa ngi. Ba pyrkhat kumne ba ka long kumno ba ngi die noh ïa une. Ngi peit ngi buh ka dor ka nong ngi. Ba kane ka long kumno kat ka jingkheh jong une dei. Naduh nangne sha nangtai. Kan dei ka jong ngi. Ani ngin ïoh ban ïa kmen ngin ïa sngewthuh ïa ka pisa ban ïa sam ini. Tang ban kong te ban leit shong lok noh ruh ni. Ïa ka la dei ka por pisa ka ban don. Ba ki briew kiba me khot ma me ruh ka la ktah bad poi. Briew kai ni kai. Em, ki dei ki pisa, pisa wan. Tang ba ong ma me buh dor katno? ngin ïa buh kumba shi klur eh long em. Shi klur. Ka bai ka rai. Buh ma shi klur shiteng. 5 klur last prize. Are wa on. Oh, ni on. On, on. Te ini, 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 Hooid, kane ka jaka jong ngi dei kyrteng u Dom Khoi. Kane peit tang shi khmat te kular ba dei u Dom. Ma dei u sdang. Kane ka jong ngi. Ka dor 5 klur ka dor. Don tang ki maw suda. Lah ban ki maw. Maw, kum, rap. Ngam treh. Shu shu se, ngam treh mo. Shu na ru kan. Shila. Satu aja na besar kayu. Kumno treh treh na, oi biasa. Kau kira betul bisa. Harus kai. Ini betul betul ini. Dei hok ko mi o. Because the way Lasu ai dei hok, ka kong pui. Bang musi ïoh ai dei hok ni. Ai sar tuan. Khublei. Tang kumne phi ong. Kat ka jingheh une tang kumne. Chit. Jingkhwan ka dei tang kumne. 5 klur. Tang kumne shong phi ong kata te. Chit phi buh FB kane. Mano mano ba pynlait FB kane. Chit phi. Em, ngam lah ban buh FB namar kam lah ban buh kamera ïa une. Chit phi. Kan dei ka ma phi ong. Dei ka wat peit kine ki maw. Kine ki maw, kine ki maw. Compare phi. Dei, dei. Kine ki maw, kine ki ding kiba mih nangne. Dei la sa kut, dei sa kut, dei ni, dei pam, dei lah ban dih, lah ban thang. Bos ai sa ai na ba. Oh, oh, ni ka dor. Kan ba trai pun ai ka. 5 lak. 5 lak. 50. 50, nga da shna ka public toilet dang wan dang an, nga da mih 50. Kya hua mama? Mama, kaha aya? Oh, ma phi Khasi. Ah, ma nga Khasi, ma phi Phareng? Ma nga to Dkhar. Nang Phareng West Indies. Ma phi balei ïa aw kumto? Ma ngi ïa aw ba ji unu bom unu khoi ngim lah dor. Kita 25,000. Oh, mama, eh, mama. Thiro na. Sabar karo. Ta. Ma nga, oh, ma phi don bok mynta, ma nga dei Kharsor be, ha. Balei ma phi une u dom lah dih? U dei lok dei. Dih u dom. Ma nga survey khyndiat dei u dom jong phi long. Ya, ka long, long. Ka bai survey phin ai ne kumno namar kim treh ka bai. Ma phi ai ïa nga ki bai survey. Hynrei mynta ma nga ïa phi ai offer, ha. Ka dei ka New Year offer. Wat ne wat kane ïar. Ma nga mon ba survey free. Une u lum jong phi. Survey free. Survey, survey, survey. Phi dei tang phi dang phi leit sngap ka jingsurvey. Sngap. Na. Oh, lum jong phi te ba heh, ba heh ma. Chet. Wal ai, chwa, chwa. Oh. Une u lum jong phi kyrteng kumno, kyrteng? Dom Lyngkhoi. Dom Lyngkhoi. Ma nga mynta shisien survey, ma nga ïohsngew Dom Lyngkhoi don engineer. He. Engineer. Hero. Doktor don. Hero, hero, ha. MDC don. Hero, hero, ha. Hero, hero. Pastor don, father don, actor don. Eh, mama. Nga da wanrah pisa ai. Ai. Katno. Em, eh. Shuwa ne, ai shuwa katno pisa. Mama, ma pisa, ma biang, sek, biang. Ma nga, ym pat dep survey. Hadien ba dep survey, nga i te. Hok Dom Lyngkhoi. Ki don ne kiba dang lung, dang lung. Kin sa long ki IAS. Wow. Kin sa long ki MLA, ki minister. Ha ki snem ban wan ne mama. Ma phi die, ma phi khlem die, ma nga khlem tip. Ma nga la leh. Khublei shibun mama. Ma shim na. Ap shuwa me kuduk, ap shuwa. Ma. Ap shuwa me kuduk, ap shuwa. Ko dulir. Indi la kati. Dulir me, dulir me, dulir, dulir. Ap shuwa, ap shuwa kuduk. Kata ka jingdon jingem jong u Dom. Ngin pynneh pynsah me une. Ngin ym die une. Kane, baru ka burom kane. Ngin ong ïa ki khun ki kti ki ksiew. Ong shuwa, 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 ngin, shuwa, ong shuwa, ong shuwa. Re nem. Chip. Kane ka suit, ka boot, ki leit die. Dom ma kham heh. Kane mi don don no. Ngin pynneh pynsah me une u Dom. Namar kata ka jingdon jingem ha une u Dom Lyngkhoi, ngin pynneh me une, ngin ong ïa ki khun siew jong ngi, ki pateng jong ngi, ba kin pynneh pynsah ïa une. Ka biang kata ba ong me ko ba. Dei la kham heh me la kham tip. Ïa no. Te tang ka dei ka skit jong ngi ka la kut. Ka moral ka dei ba ngi dei ban pynneh pynsah, ngi dei ban die ïa ka kur ka jait ka jong. Khublei shibun ïa katu ka skit kaba ai ka jingmut ba ngi dei ban pynneh pynsah kumba la ong ki khun samla ki jong ngi. Te mynta ngi khot noh ïa i advisor jong ngi, i Ma Tairan Lyngkhoi, ban ai ïa ka jingkren ha kane ka por. President, bad baroh ki dkhot jong ka Executive Committee jong ka Central Body, ki nongkitkam jong ki district, ki circle, ki unit, bad ïa phi baroh ki para kur kiba la wan na kylleng sawdong ki jaka. Khublei snem thymmai, ba suk ba kmen ïa phi baroh. Ka long ka jingïakynduh lang kaba ar jong ka Seng Kur Lyngkhoi Meghalaya. Kaba nyngkong ngi la ïoh ha Nongstoiñ ha kajuh ka tarik, ha ujuh u bnai, tang ka snem ka ïapher. Bad mynta ngi la ïoh